ki perlok bi baro ki je page ya kenika video bat share score snap ya ka jing pusan ning khot nga tin jong blai yang som hai pi baro kerteng jong try banam pan imba it jongi u Jesus Christ ka jing pusan ning khot ha kenika janmiet ngla pan shonong rim ka kitab Ezekiel kal nang ga balai pinyo de khot ka baning kom hadu ka ba ar pufra kerpa ping sngo ba ban pule kenika benta haye bat hadin kini ke jing pusan ningkot ni sngo ni ka khubor le bagi surjing ruai na oi samnarang ba nang tai na ka balang nongse bat ka kerteng jong i kalong Mr. Andrew Nicholas khong thao nis khama khubor ni sngo ni surjing ruai kan nong ka jingker khu yang ilang baro ki par bangai ba it laring phai sha ke jinglong jingman hakini ke sngi ber ki por ke menta nio i kumba ki e baro ki laring terkhong lut na dong shadong habang iya ki surok hakilenti ki singkin ni i belaring terkhong haba pipet ki dukan ni i kumba ilaring terkhong lut haba pipet ki beriru i kumba ki lasdang ban ring terkhong pipet ka kam ga jam pipet ka kamai ka gaji pipet ka jinglong men sim jong ki beriu ni i balaring terkhong lut kat shaba phai saudong ni i tang ka jing terkhong sudah kajat benriu Israel nado bahadian bakal sya'ring merau haus im Nebukadnezar syakari Babylon kiladon hapring ke jing artatin kiladon hapring ke jing kurmar jing mut kidon hapring ke jing do jing kermen lakin dang yok nem yakalat bandit pai biang sya ketika ri ka ba kila kha la he lasan ka ri ka ba kila syong la tray kila kta ka ri ka ba ki jumane ya ublay ba em ba ublay ba shisha kini ki jat benru Israel kidon hapring ke jing terkhong ka ba krau namar la pendekut no kensan ya ka jingya dai ka jongki na kata ka shnong ka bala kha ya ki ka shnong ka bala penhe pensan ya ki pat menta ki don hakari nong way hari Babylon namar bala terkhong ka mensim dai namar ta ka daw ki ong kumno ngin rai ya ka jing rai utrai hang ni hakari nong way badai ka bakum kata ka puat baka ketien ka jong ublay ka yethu hangi syapang Ezekiel syakri ka jong ublay bat wong ba umensi mutrai udah alam ya syakawai katem bat hangta wong ila i kishieng kat shabapai kidon tang kishieng bat kini kishieng kidai kishieng kibala terkhong ong ka ketien jong ublay bat ha kata ka jingyo i pau u Ezekiel yo i ba ublay ulale e ka kamba ka bakrau haka bula penyasopat ikini kishieng kibala terkhong kishieng kibom idan jing mentoy syo kishieng kibala ido jingkermen kishieng kibala i kumbas abstang ban syukela kendono handri penban i baka kamba ka jang ublay ong ka ketien jang ublay ula keren pen i pen pa ho Ezekiel ba kita kishieng kila yasopat kithiet ki jaw kila sedang menyaso ka dok kila sedang ban sop hakata kishieng bat kasni kalawan mantapat ya kata kado bat ka mensim kalawan pat hakita kishieng kiba terkhong bat kita longpat kiba im ko kipar lok bait nga kwa ban penkan mau yang i bakini kishieng kiba terkhong ki thau ya ka jat ban riu Israel ki terkhong na ka daw bakila don hapdeng ka jingdo jingkermen ki terkhong na mar ki don hapdeng ka jing sya'ring merau sya kata ka ri Babylon ka ri nongway bat kadi ka ketien jo ublay kalay thu lepa arhajar sans pa snem tam menshua ba ublay un penya sopat ya kini kishieng ke bla terkhong un penya sopat ya kita kithiet ki jaw un pendapat ha kita kishieng bat un persat mensim ha kita kishieng ke bla terkhong bakin longpat ki baim khat sautrik jo ubnai me khat khandai spa sau pra kadi ka snem ba ka jat benru Israel kala yo ya la ka jong kari bat kadai ka jing sedang jong ka jing pendap ya kini ka jing thu lepa shu hadin ka snem khat khandai spa prapo baka ri Israel kala kam baka Jerusalem kala dai pura omtang khendiat omtang shilling khot hanre kala dai ka benta ka bapura jong ka ri Israel bat kila pen menapat bah kini ka snem hi baka Jerusalem kala dai ka nong ba jong ka ri Israel alani kata ka city jong ka ri Israel bat kani ka jing penbana jong ka ri Israel kalawan ka jing penwit bat kidadon shibun kiri ki bom pedang ya kata ka jing penbana jong ka ri Israel kim pedang satya
ki babon kiri ka perthai bat kumjur ka UN kim pediang ya kani ka jingpen bet jong kani ka ri Israel bat kani hendrai kani ka jingpen bana jong ka ri Israel ka ya bat lanang pen scam shu da president jong ka ri United States of America o Donald Trump ha ka laitrik December arajar khatnyo la pen bana ba o pediang ya ka jingpen bet jong ka ri Israel bat ula itu ula recognize ba kani ka Jerusalem ka ka nongba jong ka ri Israel kum tanah du kani kasnem khandai spa sau popra ter hadu kumbah nyau million ong ka statistik hadu kumbah nyau hit million ki Israel ki bala sakma keleng setelah ka perthai ila sedang mandek pai pat shalaka jong kari ban pendep ya kani ka jing thu lupa ka ba ublei ula yathu ula penpau ha arjar sanspa snem tam menshwa ha ushakri jong u Ezekiel ko ki parlok ba ke jing ele ki bengima dah ka jing im ga jongi ke bengi kendo ka jing im shimat ha ki ying ki sem jongi ngimla ban len ba kini ki long ki dauba ki dausan ban penring terkhong ya ka jing im ya ka jing ngai ka jongi shu ka jing wan jo ga ni ka khlam ka lanang penlong ye ki babun ba kin don ha pleng ka jing du jing kerman ha pleng ka jing du mensim la ukup shiliang usam shiliang ni ki ba biang bebet barok ye tingkup mau siang kham tam le na kamda urit uria urang li ujuki da shisha ka jingwan jong ni khlam kala ta mat yong ya ubabun bat kani kala nang penter khong khat yangi met bat mensim enre hapeng kita baro ka tien ga jong ublai ka pen kan mau yangi bak hakani ka janmit kumba ublai upen impat ya kita kish ing ki bla terkhong kish ing ki bom idon jingmen toishu henre da kita ula penlong pat ki mensim ki ba im ban shakri ya ublai da ka jing thamai ka mensim kum taru leng ba ki jing ele ki bangi ya kendo leng ba kani ka khlam ka blawan balen shop yangi nganget scam ba ublai ukwa ban thau thamai yangi bangin la ban long ki shing wat langi long ki shing ki ba ker khong ndri ukwa ban pen thamai pat yangi lesi hashwa jong ka khlam ublai utenjo yangi henry namar ke jing namar ngilong ki ba donut ngimshim la kendit ban riu ngim kwa ban kala ka bamut wat la bun sin ublei uyai khot yangi kumta ngila kala long gish ing ki bater khong ki ba shuap tang bakin shroin bat ban kala khandau no henry ublei namar ka jing it ba ga jang ang gospel Yohanes kal no balad khot ba khan riu namar ka jing it ba ga jang ublei uyai khot it janga ba japi uyai khot it yangi bangin kala ka bamut kum taling ba kani ka khlam udon ka jing thmu ka ba kerpang na kam ta jongi iwai ba iwai ukwa ban penyeso bat ban pendap no uban ban pendap do pan ha ki shing ki jonga ba jong pi ki blog ki shing ki bla do jing kermen bat ukwa ban thau thmai pat yanga ba je pi khnang ba hadin kani ka khlam ngin ya long ki jing thau ngin am long shu ki jing thau ki barim han ringin long ki jing thau ki ba thmai ngin am long shu ki shing ki ba terkhong Andre ublei kwa ingi bangin long no ki jing thau ki bathmai bat bangin shakri u om da ka do nut om da ka mensim ke barim Andre bangin shakri u da ka mensim ba da ka do nut ke bathmai ka jing wan pha jong ki khun Israel shela ka jongari kala nang pen scam ya ka jing pendap ya ka ni ka jing tho lepa ka tin ka jong ublei kumta ka penlong ki ri ka perthai bakin pech shan sha ka ni ka ri Israel ka bala jit kerpang ka jong ublei bat hang ta ba ki pech kin yo i bat kin tipru ba ublei yawe ublei jong ki khun Israel ublei ubla yalami ki khun Israel na kari Egypt kari jing long bra shadu kari kanan ulong ublei ubaim kum taru wadah pedeng ki jing ele ki bamanga mapingi mat ngi ya kenduk man lagasngi wadah pedeng ka klam ka blon belen shop ban penduk mensim yangi ngin duai i ka jing pen thamai bor ka jong mensim ba khot ngin duai ka jing pen thamai bor jong mensim ublei hangi iwe pi iwe bangin la ban long ki jing thau ki bathamai khnang ba ba ka perthai kan pech sangi kin yo i bat kin yo tip bat kin i thoru ya nong pan em bat nong siu spa jongi u Jesus Christ ba ulong ublei ublei unyara pat ngai bor ling ba kani khubor kan long ka bor na kum da jongi hapdeng ka jing snow jongi bangi long kum ki shieng ki blatter khong ngin yo mat pat i ka jing pathamai bor ka jong mun siam u jong ublei bangi la ban long pat bangi la ban ya shakri pa jo ublei da ka jing thamai ka mensim ublei na kam ta buram jo amen
habak mi kisngi kia por kanang yai kumbaga long jing long jing man ka jing em ubriu ha jing long tlon buồn xiên là bên rem ô ca jing long ba mình nor a jing sha khum ka mình sim na jing tlot io ya ka bo dei jisu u ba pelai dei tang ma u ba sai khoi asnam la mi na Calvary la ban tham mai jing im trong nghi ngin ya ro in ai ngô cả đang xa khi sni in shakri đã jing tham mai cảm ơn xin jing sha khum ka po bat jing long rem ha jing tlot ka do ki la sak ma ki long bong men toi you play la kle jing em la serwa ben ban yangi pensan dajing syaya hadim ha dajing bipat ukun jong ulei dei jisu uba pelai dei tang ma u wasai khut sam lami Calvary lam tham mai jing im jong yi ngin ya ro sa kisni in shakri đã jing tham mai cảm ơn xin what ai ba kapong Namar kata kan shong khe ha jing em jong pi kong ka ken ra tu ino ki jing long rem baro batu bread no namar yangi la Namar Yesu ula pelai namar yangi la sai khut dasnam la mina Calvary la ban tham mai jing im jong yi ngin ya ro ngin ai ngô cả dan sa kisni in shakri da jing tham mai cảm ơn Namar Yesu ula pelai namar yangi la sai khut dasnam la mina Calvary la ban tham mai jing im jong yi ngin ya ro ngin ai ngô cả dang sa kisni in shakri da jing tham mai cảm ơn xin Shakri đã jing tham mai cảm ơn xin in Shakri đã jing tham mai cảm ơn xin
ni ai khuble ya Mr. Andronicus khong thau na kam ke jingroi ka basngotana jingroi ka badai por na kam da jingilang baro ble nei kerkhui bat ingilang baro ke basha skore ka ni por tingin phai shu ble ke jingdoi kokpa jingi bahabneng kat nungi dap ke jing sngongu ka bakrau yemi atrai na mar ka por jong ni ke janme mesha ingi banginyo ban bet banya sam ka ktien ke jome bat mengidang yo ya ka lat ban sha skore ka ktien ke jome terkutrai ya kini kubor ke bengli asngo penken mau yangi da shisha trai ngi long tangi tagi sieng terkhong ki bladon hapring ke jing do jing kermen ki bladon hapring ke jing nok men sim namar ke jing ke jing ele ki bangi mat ki bangi kan duah ke jing im ke jangi ke maman na gasngi o da shisha trai ngi long tangi tagi sieng terkhong ki bala do jing kermen kham tam hapring jong ringa khlam ke balawan banen shop yang pat shishin try ba it ba isne ni phai khmat chame ni khot kar pat jame komba mela penwan pat ya kita gish ing terkhong mela penya so pat mela pendap do pat mela persat men sim bak lalong ke ba im ka men sing ke ba im ha kita gish ing terkhong try ngi da duai ba men isne ban le ru kum ju na kam da jongi iwei pi iwei men persat men sim hangi baro ba ngiru ngin la ban yo mat e ke jing ban thmai bor men sim ba khut u jame ba ngin la da shisha ban long kita gish ing ki ba terkhong ki bela yo mat pat ye ke jing pat thamai bor umen sim ba khot u jome ngin la ban long ki sakhi ki ba men toy ki jome shakani ke perthai ke bela do jing kerman ter khui ngi lang baro ki ba sha skor ga ktin jome bakan long ka bor nakam ta jangi iwei pi iwei ha ke kerteng u jisu ngi pan amen ublei nakam ta buram jango